khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Mawlai Constituency, u Bah Process T Sawkmie, ha ka 24 tarik u Nailur 2022, u la ai jingïarap sha ka seng kynthei jong ka shnong Umrynjah, sha ki self help group bad sha ka shnong Umrynjah. Da kane ka jingïarap, ka seng kynthei shnong Umrynjah ka la ïoh ïa ki tiar shet tiar tiew, katba ki 10 tylli ki self help group ki la ïoh jingïarap mar 5000 tyngka, bad ka shnong Umrynjah ka la ïoh ïa ka jingdonkam jong ka shnong kum ki tarpaulin bad ki top Sintex. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u Rangbah Shnong u Bah J Kharngi, uba la ai khublei bad pynpaw ka jingsngewnguh ïa u MLA uba ju phai khmat na ka por sha ka por sha ki jingdonkam jong ka shnong. Ha kane ka por, tang khyndiat tiat hi, ba kum ngi kum ki nongpynïaid shnong, ïa kaba phi la thung bad la jied ïa nga kum u rangbah shnong. Tang shi kyntien ar kyntien nga kwah ïa kaban kren ha kane ka por. Kumba nga la ong, ngan rewind khyndiat tiat shadien. Ha kine ki bnai kiba la leit noh shadien jong ngi. Hynrei da kaba burom ïa i MLA, ngi la ïakynduh bad i, bad ngi la ud, ngi la dawa ïa i, ba ïa kane ka ïing dorbar hor mynshuwa ngi i ba i la long iba jot rynthaw mathaw. Te nga la ong ba ïa kane ka tnum ruh ka la pei, ka la jaw lut na ka umslap hapoh ïing haba ngi pyndonkam ïa ka. Bad kine ki jingkhang ïit hi baroh sawdong ki la jot, ki la pra, ki la pyut, mar ma mynshuwa da ka dieng. Hynrei na ka jingsur mynsiem jong i MLA jong ngi, i la bah khlieh ïa kata. Bad i la pynurlong ruh, i la wanrah hangne hapoh shnong jong ngi. Hynrei ngi la ïoh ïa ka ban pyndep, ba ngi la ïoh ïa ka ban pyndonkam ïa ka. Hynrei mynta, hynrei ngi la iphuh iphieng haduh katne. Hynrei ngi kumba nga la ong mynne, ngim lah ïa ka ban siew kylliang da kaei kaei ka jingsiew ïa i. Hynrei ka jingtyrwa nga kwah ïa ka ban ong ha kane ka por, ngin siew kylliang da kaba ngi ïa phai, ba ngi kylla thiah kylla dem, ba ngin ai ka kti kamon ka kti kadiang ha une u snem u 2023, ba ngin ai lem ka kti kadiang ka kti kamon ïa kaba ngin ïa kyrshan pynskhem ïa u MLA jong ngi un long uba jop bad uban ïoh ïa ka nam. Ynda ai nguh ruh ïa U Blei ïa ka jingkoit ka jingkhiah kaba u la ai ïa ngi naduh dang step ba ngi khie na ka jingthiah bad haduh kane ka por ba mynta. Te haba nyngkong eh nga ïeng na ka liang jong ka BO, nga long kum ka president ïa kaba ngi don 10 tylli ki group kiba ngi ïa kynthup lang ha ka BO. Te nga ai nguh ïa U Blei ba ka jingdon ka jong ngi ïa kane ka BO ha kine ki shisnem kiba ngi la ïoh, ngi sngewthuh ba kiei kiei ki bynta kaba ngi treikam na ka bynta ka bha ka miat ha ka shnong ka thaw bad na ka bynta ka group, ngi don hi hapdeng ki jingduna kiba bun. Hynrei haba ngi ïohsngew ïa kiei kiei ki bynta kiba kum u MLA u la don shisha ka jingthmu kaban ai lang ka kti kamon kti kadiang la ka long kaba khyndiat eh. Te ngi na ka liang jong ka BO ngi pdiang ïa kata bad ïa phi ruh iwei pa iwei kum ki para member kiba don na ka pher pher, kin ym sngew salia ban kner jong ki kti ban shim ïa ka jingai sngewbha na ka liang jong u MLA. Bad nga da kyntu ruh ha kane ka por na ka liang jong ka BO hi, khnang ba ki group kiba don ha kane ka shnong, khnang ba ki lah ïa ka ban shim ïa kata ka bynta kaba i bah hi in ai da ka jingïeit ba i ai sha ka group, ba ngi ruh kum ki group ngin nang ïa ka ban pyndonkam ïa kata kaba i ai. Khnang ba kata ka jingai jong i wat la ka long kaba khyndiat, hynrei ngin ïai pyrto ïa ki mat ti mat jat kiba i bah hi don bynta lang na ka bynta ka jong ngi ka group bad khamtam eh na ka bynta ka BO. Bad kiei kiei ki bynta kiba kum u MLA hi la pyrshang, ym ba u lah ban ai tang ïa ngi, hynrei na ha kawei pa kawei ka shnong kaba don sha kine ki thaiñ Mawlaithem hi la pyrshang ban kner kti kamon kti kadiang kumba ngi ïohsngew ha ki por ba la dep. Te nga ruh ngam don hi shibun ki kyntien kiba ngan ai hapdeng jong ngi lang ha kane ka por. Namar kiei kiei ki bynta lada ngi ïakren na ka liang ka seng kynthei, na kaba ka long na ka liang ka shnong, na ka group ba ngi don, ngi dei beit da kijuh ki briew. Ngam shu don hi kano kano ka bynta kaba kam don kata ka kyntien ba ngin ong da kawei pat. Dei to ai ba ka por kaba kordor kaba i Bah hi la ai nangta kane ka sngi, nangta ka jong ngi ka shnong hi baroh kawei, bad khamtam ïa ngi kum ki seng longkmie ruh ngim don da shisha. Sngewkmen na por shnong Umrynjah, ka dei shnong kaba tylli naduh por mynshuwa. Kyrpau por ba ïa bat jong Bah Manar, ïa bat jong Bah Deng, kiwei hadien kiwei. Baroh mynta mo, ka sngewkmen ba shnong, ka dei shnong ka long ba tylli. Kaba tylli ka long kawei, ki trei ryngkat ryngkat, te kane kaba donkam haduh katta katta. Te U Blei un kyrkhu na ka bynta ki rangbah shnong baroh, secretary shnong baroh, donkam shnong. Te nga ai ka jingkyrkhu na ka bynta ïa ka jong phi bad ka ïing sem ïa kaba la ban ai ka jingshakri babha bha tam na ka bynta jong ka shnong ka thaw. To kawei pat de ngi sa aiti mynta ïa kine ki khiew shet khiew tiew. Kiba na ka liang jong ka seng longkmie ka kren haduh ka por ba dei ka pynpaw ka jingdonkam ïa ki khiew shet khiew tiew. Ki khiew shet khiew tiew jong ka seng kynthei jong Umrynjah ki kham pher na baroh ki seng, ki kham pher na baroh ki khiew shet khiew tiew. Ba pynpaw ïa ka jingkiew ka shnong ka thaw. Ki la kham kyrpad ïa ba kham long special. Lem na la kham long special. La wanrah ïa u donkam jong buffet mo. La wanrah kine. La wanrah 6 tylli. Wei ban buh jalieh. Wei jadoh. Wei jhur. Wei u dai. Wei doh sniang, wei doh syier. Hynriew tylli. Mo. Nangta pat de. Nangta la wanrah filter di um. Filter di um, la wanrah filter ba. Te ma phi nang daw kham long special ïa kata. Te nangta pat de, ki don kine kiwei de ki dabor ki khiew kiba sa aiti ka seng kynthei, ki aiti ka seng kynthei. Te ki don pat de mynta ïa kaba na ka liang jong ngi ngi sa aiti pat de ha ka shnong. Jong ka Samtech, na Samtech ba i kyrpad aiti hapoh ka shnong. Ïa ka jingwan jong nga ha kane ka sngi mynta, ka long ïa ka nyngkong nyngshap, ba aiti Samtech, ba i kyrpad ha ka shnong. Ba ka seng kynthei ki khiew shet khiew tiew, ba la ai pat de shimet shimet ha kane ka SSG, ka briew na ka jong phi. Ïa to ka jingkyrpad jong nga na ka liang jong ka seng kynthei. Te kine ki tiew mynta la aiti ïa phi, skhem ka shong hapoh ka jingpynïaid jong ka seng kynthei kumno ki pynïaid. Mynta hadien nangto, hynrei ban wai jingkren jong shnong, te shabar, habar, habar, habar jingkren lang. Nga sa khot shuwa nyngkong nyngshap ïa ka SG baroh, ka SG jong ngi nga sa khot habar. Nangto mynta ba ar nga sa aiti khiew shet khiew tiew. Kaba lai pat de ngin sa aiti pat de ïa kine ki, ngin sa aiti ki Samtech bad ki kyrpad shapoh jong ka shnong. Te ba nga shong hangne mynta pat de nga la peit kumne mynta ki hall ka itynnad. Te na ka liang jong nga kaei kaba nga la pyrkhat ka long ba kumba ngi ïarap ïa kiwei kiwei pat de ki office jong ka shnong kum ki hall. Ngi sa thied noh mynta ïa kane kawei ka almari. Godrej almari ne ban buh kot masla. Mo. Kawei ka almari ne ngin sa buh masla ne kawei. Kaba ar pat de ngin sa thied sa kane ka kamiej. Kamiej ka kam office ka kamiej na dem la na. Ade mo. Sa kamiej office table ne kamiej na ne. Nga sa kamiej nga sa phone ïa ba shnong, secretary shnong. Mynta shim kawei ka almirah hangne da ka steel, Godrej jong auto. Buh pisa ruh, buh pisa ruh. Mo, ka shnong ka buh auto kawei, bad kumjuh ruh ka kamiej. Kaba na ka liang jong nga sa pynthikna ma ïa ka na ka liang shnong. Bad ka shnong sa shim na ka bynta jong ka. Kaba dei bad na ka bynta jong i kam i jam bad shnong bad thaw. Ïa to khublei shibun na ka bynta jong ki lang baroh. To ha kaba dei mynta ka por mynta. Kumba ong mynne ngi sngewkmen haduh katta katta mynta i mynta ïa kane dorbar shnong. I ba la kham i bha i miat ba la i tok hi mynta office shnong. Te kaba na ka liang jong nga kaei ba don Mynta ha ka liang la pynpaw, bad mynta ba ngan ïa pynpaw hi. Bad da isynei U Blei, bad na ka liang jong paidbah jong ka Mawlai ki jied ïa nga. Bad da jingthmu ka long Krishna ba ka pyn ïa kane ka community hall kaba rim, yn sa pynpra noh. Kane sa pynpra noh, na ka liang ka jong ngi ka long Krishna thymmai noh, da kham biang kham bit. Te ïa kata ka long sa aiti mynta ha ka por, ha ka competition. Te na murah na ka liang jong nga nyngkong sha ban aiti ha competition. Nang peit na ka liang jong nga ngi shu la kular ha ka por shuwa ka election. Ba pynshna noh ïa ki shnong thymmai, community hall thymmai. Aiti ha ka shnong. Lada ka shnong ka lah, kin leh na ka liang ka shnong. Lada ka shnong kim lah pat, ngi sa peit ma nga ka, nang kum, nang noh ki bro. Ki ban pynshna mynta ïa kane community hall kaba thymmai. Bad ngi skhem ha ka por hi ngi la pyrkhat na kumno kumno phi sngewthuh. Ngi donkam ban leh ar bylla ïa kane mynta community hall. Ba shapoh ngin buh tir buh tar. Shapoh ngin buh tir buh tar. Bad shalor pat de ka long ba thik mynta ka jing, mynta ka shalor pat ka long mynta ka ïing shnong, office shnong. Na ka liang jong nga, nga long kumne kaba long mynta, nga lah ban ïeng skhem, nga lah ban ïeng kyrteng, nga lah ban ïarap, nga lah ban ai, nga lah ban beh. Baroh hi ka dei ka jingtrai jong nga kawei ba nga leh na mynsiem. Kano kano ba nga leh na mynsiem. Kaei ba nga la ong ïa paralok, ong ka thok, ka thiem, ka shukor, kane katai, hor kit, hor dam, hap ban kiar. Namar kane mynta ong ba ngi, ong ba ym da tip. Tang ma nga ma nga tip, dei kam dei kata. Ba ka jingtip lem hi, ngi sngewthuh ka jingtip lem hi, ka kyntu ïa phi. Te nga la pyrshang ba, te kumba ka long mynta hi, to phi sngewthuh ka kam jong la sdang ba, 23 ka sa, 23 ka sa khun biang. Kumba ken na ka liang ba ko, ba ki paralok da sa khun na ka seng UDP. Ka jingkyrpad jong nga na ka liang jong ka shnong ka thaw Umrynjah. Na ka liang jong phi ka long ïa ka phi, na ka liang phi da ka long ba la kyrshan biang ïa nga, pynjop biang, khnang ban ong ba na ka liang jong ngi don tak khyndiat, phi hangne mynta, ba jong haba ñiew vote phi ñiew ruh iwei. Iwei ter kumto. Ba ym dei ban ong ïa duna. Te ba kham kum ka ïa kam na ka liang phi sha. Na ka liang phi sha khamtam ki bun ki longkmie ne ka por, ki longkmie ki don, ki rangbah ki don, ki samla ki don, ki la kha ba bishar ha, hap peit ha. Ïa no briew bym da bym shaniah mynta ban long u MLA. Rangbah shnong la ai shu kyrdoh, na ka liang secretary shnong la ai shu kyrdoh. Bad nga sngewthuh na ka liang phi hap peit bha. Bad kam MLA ka long u kpa. U kpa, bisto u kpa, u kpa ba jong khlieh. U peit, u pynbit biang ka ïing ka sem da dong shada. Ba barit, ba dui barit duh, haduh ba khraw duh. Nga jong ha ki por mynshuwa, ha ki por long ngi mynshuwa, kam shna ngan ka biho, kam tang ka tai surok, kam ïing um, kam ka light. Ha kane sngewthuh da ka duk ka suk ka jynjar shitom. Ka pyrthei ka la jynjar. Ki briew baroh ki briew ki wan lai jong jong jingeh. Lai di barit duh, haduh ba khraw duh. Skhem haduh sngi wan ba wan jong nga ki briew di spah ngut ki wan sngi. Leh, la ka jong ka jong jingkam. Ki briew ki wan la ka jong jingkam, ba, donkam kata, donkam kata, donkam kata. Te ka sngewthuh ba. Boleh, namar ka jingkyrduh kam, kyrduh jam, ka bylla ka sngi. Te nga la dang ong ïa phi, la plie hap sngew ïa U Blei. Nga te nga sngew ïa U Blei. Nga sngew ba U Blei, U Blei shibun eh, ba buh ïa nga ba long U Blei jingmulai. Da ka jingbuh jingmulai, ïa ban shakri. Ïa ban shakri, ïa ban leh bha, leh miat, ïa para briew. Kata ka dei ka bynta na ka liang jong nga. Te to ha kane ka por mynta, sa shisien ai khublei kyrpang na ka liang shnong. Te ngin ïa trei ryngkat ryngkat na ka liang shnong, nangne shakhmat. To mynta ha kane na ka liang jong secretary jong shnong, bad jong secretary jong sports club. La kynduh ïa nga pynlong tymmen ngi second shibit, second shibit na bynta ka club, na bynta football, pynlong biang ne. Te sa shisien ai khublei kyrpang na ka liang shnong. Na ka secretary, na ka liang ki nongshong shnong, bad kumjuh ki paralok, ka jingkyrpad bad ka jingkyntu na bynta jong nga. Ïa phi ki nongshong shnong jong ka Umrynjah, ong da ka long ba la. Na kane ïa phi sha, ka long ha kane ka team ta, phai ïa shana, khmih ïa shana, buh ïa shana, khnang ba nga ïoh ban trei kham bha. Ban trei kham bha na bynta ka jingbit jingbiang. Kum ka jingpyntip pynithuh na ka liang jong phi. Nga kwah, mynta na ka liang jong u Umphrew. Na Umphrew sha ka shnong Kalaw, sa shna lynti noh mynta, sanction la ïoh. 3 klur tam sanction nangtai. Na ka liang Umphrew, Umphrew. Tang ka long Umphrew donkam sha pu sha Mawlai. Donkam sha ïoh kynmiat sha kane. Tang ka long Umphrew na to. Sha Mawlai sha ïoh sha ïa. Te kumba ka tu ka pynsuk ïa shnong. Hato ni tmur na ka liang jong nga, u stem ban sa wan, dei ban jop biang. Nga kwah na ka long na ka jingsuk jingmut na ka liang jong Umrynjah Umphrew. Ngi kwah ban shna na ka jingkieng. Ngi kwah ka jynjar mynta, ka jingkieng, ka jingkieng Umphrew, Umrynjah. Kata ka jingkieng ban ïa kane puli. Ba ka shong pat ha ka por, ba na ka liang jong nga ngin hap ban pan jaka. Ki don briew shong don jaka. Ki don jaka hangto na ka liang Umrynjah shim jaka. Umphrew, Umphrew shim jaka. Ki sngewthuh kumba ngi shem ki don kiba kham rangbah, kham tmian hangne. Ïa phi mynshuwa ba kata ka jingkieng, ka jingkieng ka mawit ba ïa ki murong, ka jingkieng kumto Umrynjah. Ym don la suk ïa paidbah. Te nga ruh kwah la ym long mynta ba kham suk, ba suk paidbah mynne, ba shna jingkieng, mynne na poh Umrynjah sha poh Umphrew, Umphrew shane. Ka mut, i wan na Mawlai, ka kam shane ïa te mynta ter kumto. Ka tei ka man mih mynta ka tei mih ïa shato, ka don sa mynta sa ka mut sa jingkieng ba suk. Wan dei mynta ka mut nangto ba sha airport. Ka sorkar hi ka nang pynheh ïa ka sngewthuh. Ka poi nang pynheh ïa ka sngewthuh shibun nang pynheh. Te ka bynta jong nga hi ka long ban peit, ban ïa peit, ban khmih, ba ka shnong ka thaw, kaba na ka shnong ka thaw, ban ïa jingmyntoi. Ba jong ngi sorkar, ba kata kawei, ka la jong ba skhem. Te kano kano ban wanrah ka shnong ka thaw, ka dei ban long ka jingmyntoi paidbah. Ym dei ban da ka liang jong ngi da don bor, ban shim jaka, ban shim jaka da ka bor ym shah, nga ym shah. Kano kano mynta ba ngi leh, da ba suk jingmut. Kata ka jar khat shibun mynta nga la shah nga kwah ban shna jingkieng. Te para ki nongshong shnong kam long. Te mo ka bym long te, ym lah ban mo ki nong. Hap sngewthuh. Kata ka jar khat mynta ka jaka jong nga. Shim noh kiwei, kumno nga sngew. Te nga la jong ka dei kawei, Blei ai bor sngewthuh ba biang. Ban ïa sngewthuh ba biang, ïa paidbah ba biang. Ban kit ban. Mynta ïa kyrshan lang. Ngin ïai minot. Nang kiew shaphrang. Ngin ïatrei lang. Ngin ïatrei. Ïai pyrshang. Ïa long kawei. Ban roi lang. Ban kyntiew lang. A biang baroh em? A biang baroh. A biang baroh. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.